Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. The St. Joseph Services invites admission for MBBS in India and abroad. For more details, contact 94361 19558. Ki Nonghikai School SSA ki badan hapo Kashatri jong ke Meghalaya SSA School Association kila penpau baki pediang snobha ya katulop ka baar benai ban sapelat da ka sarkar jilla hadir maka sarkar pedeng kala pelat ya ka bang tengka na ka benta ban siu tulop ya ki Nonghikai School SSA hapo kani ka jilla Meghalaya. Presiden Kaseng uba Aristotle Rambai hau kerwa bola pha sha kila pathai khubor ula kentu ya ka sarkar jilla bahkan watlat wat lenti ban seuno ya ka tulap ka badangsa salai benai lamar bakat kum gajing pentip jong sekretari katanat pule puthi u Ambro CH Marak kajing pelat pisa menta ka kenti kan long tang san po kendai kelur tengka ha ka ban seu ya ka tulap jong Kinonghikai School SSE tang na ubnai jelleu ban ubnai Naitung kan banaga benta katulop ke badangsa jong ubnai nailar hado ubnai risau ke sarkar kampat benbena ai ruem halor kani hakapai dapat bat ka jing ong jong I Honorable Chief Minister Isar Conrad ke sangma ba hakibai ki state jong kari India ro kimpat la ban siu ya katulop jong Kinonghikai SSE bat kiwai ro ki Kinonghikai SSE hakiwai ki jalla ro ki kendo jinge kumbai kendo jinge Kinonghikai SSE hapo ka jalla Meghalaya ngi na kalyang jongi ke ka Meghalaya SSE School Association Central Body ngis ke ban penpau hang ne ba katkom ka jingwat jingtip jongi khamtam ha ka jalla North East 10 states ka jongi te ngi katkom ka jingwat jingtip jongi ngi shem ngi labba kini states hapo jela northeastern states kidang siu lopa ya kapisa sya Kinonghikai SSE naka state budget ka hoy kadi ka jingsisha ba kapisa naka central government kimpat yo ya kata first installment kani ka jingsisha ngi rungi pediang ya kani Henry habangi watching tipan ke nakaliang jong kini ki states prepare hapo northeastern states kila siu shwa naka state budget ya ka tulop jongki Nonghikai SSE but katkung jingtip jongi kini ki state hapo northeast Kinonghikai SSE kim suffer ya ka tulop jongki kiyo biang daka bat kani kalong daka jingsim jikit kle jongki jongki sarkar jongki hakini ki wei pat ki jala hapo northeastern states tengi ro ngila ajing mud ya ka state government ba kanam dei su bakan su up ya kata kapisa naka central government kahaban thaw na lade ya kilat kelenti kahaban bot nuksa na kini ki states hapo northeast kuno kile khnang ba in the near future ngi nakaliang jongi Kinonghikai SSE inom kendo show ya kum gini ki hakabai dei bat katulop jongi Kinonghikai SSE ka jingdawa jongi naga government kalong shai ba kai ka bangi ngi dawa kalong ba ka MDA government ka deban pelai ya katulop jongi baro chisin pelai kata baro san benai ando jong benai June July August September but October hoy ngiyo I bahaka shpotrik jong benai November arajar arpowei hadin ka jingpelong jongi ya ka third phase protest kata ha khandaitik jong November arajar arpowei ka mass rally ban mass gathering hapo anong ba Shillong nakaliang jong I Education Minister Padon Brom Isar Lakmen Rumbui ila pentip bana kaliang jong ka MDA government kala penkre menta ban pelai ya katulop jongi arbenai hakane katayo kebanwan hakbai dai bat kane ke benta nakaliang jonga ngala yo ban yekren bad u secretary jong ka education department jong ka sarkar jilla balong ro haka jo kapor u state project director jong ka state education mission authority Meghalaya Isar Amros Marak haka khatwei trik jong November arajar arpowei hakaban nakaliang jong ila pentip ba haka janmet jong ka shpotrik jong November arajar arpowei ila yo ya ka sanction order na po Ministry of Education Government of India ka fund ka bayadai but ka first installment nakabenta jong financial year arajar arpowei arpowar ka pisa ka balong sanpo kandai crore parila ye thoro ba nakane ka sanpo kandai crore nakaliang jong ka state government
kala ban pelai ya ka tulop jongi kumba arbanai. But ila pentip ro ba kadon kam kumba approximate arpon riu crore hakashi benai nakabenta ban pelai ya ka tulop jong baro kat hajar sanspa sa pawingut kinohikai SSA hapo ke Jela Meghalaya. Jana kata daw kani kapisa kebaki yo na ka central government kepada ka first installment kepada san ho kandai crore kandap tang arbanai ban siu ya ketulop jongi ki nohikai pentip shusho na kaliang jongi ba haka janmet jongka shipodrik jong upnai November arhajar apawai na kaliang jong i chief minister badon burom jong ka jela jongi isa Konrad ki sangma ila khot ya ka meeting ke bakerke ya ka education department hakaba nakaliang jong ki officer jong ka education department batkum juru i education minister badon brom jong ka Jela Meghalaya isar lakmen rumbui kili don lang ili tho bahakane ka meeting nakaliang jong ki kila asim ya karai ba i chief minister sa Konrad ki sangma daladi hi i asim ka jingkit kli ban yakren bat ka Ministry of Education Government of India nakabenta ban sanction additional fund kamtam hakabayadai ban siu ya ketulop jong kinohikai SSA hapo ke Jela Meghalaya. Kani ka jingpun kre jong ka state government ban pelai ya ini i arbanai ngi nakaliang jong kinohikai SSA ngis ngau ban ong ba kani ka arbanai kamdai ka solution nakabenta jongi. Namar baro ngi yatib ba ketulop jongi ka lasa pending kumba san banai. Katana do jong banai June hadu jong banai Oktober. Tukum ta nakaliang jongi ka Meghalaya SSA School Association on behalf jong baro kinohikai SSA ke badon hapo ka Jela Meghalaya kata baro kat arhajar sanspa asap wingut ngi penpau ya ka jingsukhiya halor kani ka benta bara ka joko por ngi dawaro na ka sarkar Jela lengbau chief minister badon brom jongi isar Konrad ki sangma bat kumjoro isar lakmen rumbui ba kinwat kilat kilenti ban pelai ya kani ka lai banai ka badang sa hawa ya kani ka arbnai ngi nakaliang jongi kino hikai SSA ngin pediang ya kani ka arbnai namar ngi sutho banado menta usnem nakaliang jong ka central government kala pentrei kam ya kani ka system ka bathamai ka ban pelai ya ka tulop ka bangi tip ka PFMS system tekamud hakani ka system lada nakaliang jong kini ki agency lani kila bandai na do ka state government lani ka district lani ki SMC laki slam ban pelaj ya ka tulop shekinohikai katkum ka por balabo kani ka tul kani ka fund ka badai na ka banta ban siu ya ka tulop shekinohikai kan bounce le kan phai biang shak account jong ka state government ban nakaliang jong ka state government ka ban pen phai biang ya kani ka pisa sapo jong ka Ministry of Education Government of India. Ti halor kani ka nongrim nakaliang jongi kinohikai SSA namar kani ka arbanai kani ka tulop baka government kan sa pelai lesem tayo kadai ka hok jongi ti kumta nakaliang jongi ngin pediang ya kani ka pesa baraka joko por ngi dawajur na education minister salak menrembui berkum juru na chief minister isar Konrad ki sangma pekin wad ikilat kilenti ban pelai ya kani ka tulop badangsa pat ke jongi live banai kata nembenta jong ubnai August September. Kajing ong jong i chief minister badon burom jong Jela Meghalaya isar Konrad ki sangma baka jing bomla ban pelai lut ya katulop jong kinohikai SSA namar ka jingpha duna jong ka Government of India ya ka bha jong ka Shaka State Meghalaya but ka jingkren jong i la ong ba approximate ban pelai barosan banai katana do banai June hadu banai Oktober ka state government lani ka MDA government ka don kampisa kumba shispa saupho hado shispa sanpho crore te nakaliang jongi ka Meghalaya SSA School Association ngisngau ban penpau hangne ba katkum ka jingyo jingtip jongi hadin ka jingwan jong kani ka samagra shiksha abhiyan house name 8000 khat phra nakaliang jong ka Ministry of Education Government of India kala bo ya ka financial norms nakabanta ban yarap pisa sya baro ki state bad union 3 sapori India hakabay day bat ka salary bat kala bo ba nakaliang jong ka central government kan yarap khatsan hajar iway inong hikai nakabanta ka lower primary bat arpew hajar nakabanta iway inong hikai hakabay day bat ka upper primary
but nakaliang jong ka central government kam don ka jing persya hakabai dei ban ban siu ya katulop palat ya kaneka pisa ka banakaliang jong ka central government kan ai ka state government ka balong kungka jingirap hai ka bai dei ban siu ya ka salary namar haban sing tu hang ni ba ka service matters ki salary matters ki dei ki benta jong ka state government kom ta nakaliang jong ka central government kam don jing persya hakabai dei katno ba ka state government kan siu ya katulop da ka benta kino hikai SSA but katkum ki norms ka dero banlong at par with regular teachers tipi namar ka ni ka capping norms mo hadin ka jingwan jong ka samagra shiksha abhiyan house name arjar kar khatphra ka state government lani ka state Meghalaya ka ha ban bon ya ka additional amount hakabai dei bat ban karshan pisa ban siu tulop ye kino hikai SSA haka lower primary ka lahap ban siu naka budget jong ka state sakumba arpo pra krur tam nakabanta ki lower primary ka baarpan hadin ka jing kang approve jong ka central government lengba ka cabinet committee of economic affairs ka balakli da menteri rang bado kari India u Narendra Modi haka sautrik jong upnai August hajar arpowe kala aya ka approval ban extend ya ka scheme samagra shiksha abhiyan sa sansnem ka ban rekam nadu ka shitrik u April hajar arpowe hado live howe trik u March hajar arponriu te hakani ka extension period namanta ka samagra shiksha abhiyan for another 5 years kila don ki jingpen kala hakabai dei bat ka financial support lani ka jingira pisah hakabai dei bat ka salary matters na bantaban siu ya kutulop jongki no hikai SSA tikat kum kani ka revise programmatic but financial norms kabala paro ya ka copy na kaliang jong Ministry of Education Government of India shabaro ki jela pori India haka nriutrik jong ubnai August hajar arpowe la hakani ka shithi la kedeu shai hangto banado ka shitrik jong upnai April hajar arpowe nakaliang jong ka central government ka jingira pisa hakabai dei bat ka salary kan omlong show kat kumki sanction but nabenta ki upper primary nakaliang jong ka state government ka haban siu kumba lai crore tam ban pendap ya ka jingduna hakabai dei bat ka salary jongki inong hikai SSA annually ni haban siu tho bahapo Meghalaya la siu tulop yengi namanta ki lower primary khat khandai hajar saw tungka but nak benta ki upper primary la siu yak tulop jongi kumba arpho hajar saw spa khandai polai tungka harika jingyarap ko bayo naka state government kalong khat san hajar namanta uwe uno hikai haka lower primary but arpho hajar naka benta uwe uno hikai haka upper primary tikat kum ka jingtip ka bangi yo hakini ki license ki bala dep shadin nakaliang jong ka state government kampat pha ya kani ka pisa ka badai ka capping norms ka ba ka state government ka ha ban yarap pisa ya ka state education mission authority Meghalaya nakabanta ban siu ya katulop jongki nong hikai SSA tika pisa hakini ki license ki bala dep shadin ka badang sa bat ka state government kala long approximate ya ka shispa saw crore TV ka ay kabangi dawa menta nakaliang jungik association ba ngiyong ba kala day ka por ya ka state government bakan pelait no ya kani ka pisa ka ba shispa saukror kabadang don menta bat ka state government sya ka state implementation society Meghalaya khnang ba dakani ka pisa kin pendon kam ban siu ya kani ka tulop badang sa jongi kabalong additional mo nalor kata ka arbnai bakin pelait kabadang sa salai banai bakila ban siu lut yangi baro san banai kata kadai ka way ka solution ka bangingi kwa ban ajing mud ya ka sarkar jela baki kila ban le ya kane namar ya kane ka bis ya kane ka phone ngingis ngot ho shai ba hadu menta hakini ki license ki bala dep shadin ka state government kampat pha ya kane ka pisa ka padai ka additional financial support ka bahap ban bon na ka state ha ka bai dei bat ka salary matters Henry hakini ki license ki bala dep shadin ya katulop ka baki kila siu shangi ki shimbe ya katu ka phone ya kan lani ka central share ka bawan naka central government but claim da pha ya kata ka additional amount ani kata ka additional phone ka baki ki dai ban ai naka liang jongka sarkar jela shaka state implementation society
but financial norms kabala paro ya ka kopi na kaliang jong Ministry of Education Government of India sya baro ki jela pori India haka hnriu trik jong ubnai August 2024 la hakani ka shithi la kedeu shai hangto banado ka shitrik jong ubnai April 2024 nakaliang jong ka central government ka jingira pisa hakabai dei bat ka salary kan omlong show kat kumki sanction post kapamut kinom page show ya hakabai dei bat ka jela Meghalaya kapamut kinom page show ya utau number adani ka jingdon jong kita kinom hikai 8,000 sanspa sabwengun Henry kan sulong tang ka lomsom gran kan sulong tang ka lomsom gran but hang to la kedeu shai shushu ba ya ka additional amount nakabataban siu ya ka nika tulop ka bomdap nakatek ba ai naka central government ka state government ka haban bay naladi naka state budget khnang ba kinohikai kinomi kendo jinge te kumba kalong menta ka jingong jong I chief minister badon brom jungi ba ngingim yo ya ka pisa naka central government nga ngingi ong ba nakaliang jong ngi iba kane kala long ka ba bakla namarkat kum ki norms la kren shai hang to ba ka central government kan shu ai tang kalom samgran bat ka basa ka bomdam na bataban siu ya katulop shikino hikai haka state jungi Meghalaya lan hikiwe ki state ki dai ban siu naladi naka budget jongka state bat kani ka long kat kum ka section 7 clause 5 jongka RTR 2009 tikum ta halor kini ki atli ki nongrim nakaliang jongi ngidawa naka sorkar jela baka dei ban le no marmar dakapa pentrei kam yagini ki bangi nakaliang jongi ki association ngila ajimud bat kum juru ban pel nalor ketika arbnai ka pakin sepelai no akani katayo ban wan kin pelai ro yakani ka lai banai ka badang sa ya katulop jongi khnang bakan long fully baked kumbangi nakaliang jongi ngidawa badai ban pelai no baro san banai katana do ubnai Jun hado jong ubnai